ki pastor, ki balong ki kpa, ki hemmen bat ki para jonga. Ya ki temen basan ba ie jonga ki balong kum ki kpa. Ha ki balang. Hapo jong ka presbytery, bat kum ju ru, ki bayadon ru, na ki waipat ki presbytery. Terengkat ya pi ki long kumi ki long kpa. Ki balong ki resort ki baskem ha ki balang jongi. Rengkat ya pi kum ki hap ki bered. Ki balong ki nong kmi ban pertu bot ya ka ei ka bangi nilam ha ka jing em jongi. Nga ai ku belai ya pi baro ha ka kerteng ka jong utrai jongi u Jesu Kristus. Ka jing ku belai ka bakerpang ka lej shapi ka jing ya sang samla presbytery baro ka wei. Bapila ibet yanga bapin penyeng hakane ga janmit hap dengkat ne upai lang jong ublay habanga pej nang ne kalalong lakat ke jingya seng samla sinot pajba ya ka bangelia dap menta hakane ga madan baro ka wei te hakane ga por ngawan ra aru kajing kublai ringkat bat ki temen basan jonga ki balayawan lang bat nga arngut ringkat ru bat ki katto kat ni ki samla te para bangai be ngiru akane kasngi ngiyadon kajing seng samla presbytery ngiyalong hangte ya saumer upastor jongpi ulektur syangi bat mangapan ngawan tur syupi te imat ladam lek mairu ngamwan ladam wan mangaru imlek tang banga klem ya kendu halenti ngaklem ya kendu bat ngam syem ya syem ganu ke jingjia sisien udon pi menmet uai utemen basan jong ka wei ka balang ulek keren ha ka wei ka balang utau temen basan jong ka balang hang tapat ulek keren ha kata ka balang temen basan hasiteng lenti ki yakum senrot kali menmet te pila ya berngem kenal ka wei kali ha ka wei kali laya berngem ndak kali ami syabar ki dei ki temen basan bro arngut ban ya lek keren si ki balang jongki baro kisu baro arngut kisu ong ong utau samlau bayadon rengkat uba pelon yang nya prano ngit ngimlong kumta te para bangai be kombai temen basan yong pen itu katto katni nga ngadei nakasilong riwar syatei presbytery sinot tenai pen itu mo namar bangi yadai lang kasinot mini ngadai na syatai silau mai bat ki banasor silong ya katai katain jongi ki jutip da kasiliang mdai siliang duriau namar sisien ngawan keren ke dia seng kena jong kasilong kila ben yang akendiat idon ki kena ki bayong ngong te kun ngadai na siliang iwei kena rit ila tunum marwei ong kumno na siliang ru uyong inang mut tarai dei na siliang duriau tengawan na siliang na siliang jong ko yam ngapoi mentaru hasil yang bat kani ngatip kadai kasiliang ken dai silang ken te hang ni ngiya dei para silang kane ka jeka ngasngau kumen banlong nong silang kadau kalong baga ktinu blai kathok kerpang yu nong silang namar ka ktin ka jong ublay yaw nong silang ki jukhot kerteng dau Hebrew habaong Hebrew kabamut nong silang Abraham bawan na siyatay bawan nang ne na silang
ki breu ki khot yu u hewru para bangai baik kane kadai kasen ka banengkong yanga lese haki balang haka presbytery jongpi haki district ngalayo bunsin ya galan banyadon batpi Henry haka jingya sang samla presbytery kadang dai kasen ka banengkong para samla pias ngautu ya lagabor kajing ya kendu nungkong kadai ke botorkong samla ngatarai piamat ya kata kabaturkong bat kabasau kerang bat dairu hakajing ya kendu kabanungkong kamtam isamla kentai bat isamla senrang kidai kasin kabakia put pelang hamadan ndai kadau kalong bakadon kajing sngau le rain ka bakrau watang ban ya pek persya haput ayo pelang kadai ka bakum kata kapor Henry namar banga ngalaju ya don ringkat bat phi kum ki balang ka presbytery nganem long syu kumta ngakua bakane kapor kan long kapor kabanga ngau trai na ka bentajong pi bat mapiru tos ngau trai na ka bentajong bat hangta kakten ka jong ublai kan long ringkat lembat ngi onda habangila lepai na ka ne ka jaka ngamte prabangai bae katne piasyong hamadan kasngi kalas dang banno ngatarai pilaya kriat mentaru Henry wat ya ud ublei utau ya katelang naka benta ka jing mentoy ke jong ubriu om naka benta ka jing mentoy jong u bat nga ngala super syang bangan wat benia katelang kadai ka badon buram tam naki ayom kadau kalong ba karyam telang kadai ka badon buram tam hakaryam jong kisamla karyam telang kadai ka pendon buram tam lada piriam kumliur syanigrim ngau tenat sibun bau belai utau ya katelang para bangai baik udan wai postor badang training kong hagawe gabalang kipat ba kilayo ngau yo tau kila kwa ban ngau ya kijingya tu kana jong tau postor hagawe ke jingya sengmet kipat ba jong gabalang kila dap saying mene u postor ubat mai ula penyat ya ke jingya seng onda kaladai kapor ban keren wongko kipat ba jong kabalang piatip kaingan keren mentakamit ong kipat ba ong upostor ngam jukwa ban keren yaki bom tip ngin ya penwaino hakawai gemit uang biang ya kita kiju ki kentin piatip ban keren menta kemit ya kai ong kipat ba haoy ngam jukwa keren arsin ya kabalatip ngin ya waino kabalang kabakwa sngau kalakwa ban thau ka kalat kabangin yo kubor nau tau postor kilaya penbek siteng siliang ladau keli ong pi kalne kaliang ki kentai ong haoi tatulah keren piatip ya kai kabangan keren kane kaliang ko ong kane pat haoi ong upostor kaliang haoi kan saya tulem ya ka tungin ya penwaino
para bangai ngati ngamlong kumta tongin ya phai bet menta syakakten ka jong ublai ka kenten ka bangakwa ban keren hakane ka janmit kadai katkum kane ka por ya ka baki khon samla jong ai kiem bat ka ba mangiru kom kikmi kikpangi em kapor kalayaj stet hakane ka perthai kanang yai telon kalanang yai telon katne ngilong kumbang ngilong kane ka por kabaladap tangda ka bor jong ka jingstat lakalong hayeng lane habar ngakwa ban keren syapang kane ka pang bat ngakwa ban keren syapang wayu samla ubapau nam tam haka pertai habaro kiliang lakalong hakaliang kaspa lakalong hakaliang ka nam hakaliang ka buram hakaliang ka jingstat bat kiwai kikam ngakwa ban penken maulang yau bakum mutau samla bat nganem penslam piyakan mau ngantang suong ya kata kagentian pilayakan mau baik ba utau samla udai Solomon une udai samla ubala bet ubala biang ubakanam kajong karla sapriang kaleng saudong jong ka pertai sengau tenat ya kane ka kerteng ka jong Henry habangi perkat ya uba komune usamla laka nakabreu kaba syempap ka jing syempap kat ka kemi jong Solomon kamnyar kiban syempap hakini kisngi ngatarai pila ya pule ya kata kajing ya lenti jong kane ka kemi jong hakajing syempap jong ka bakaya kendo hakajing ya lenti jong ka hakane ka pertai piakan mau kane ka kemi jong kadai ka breu kabaladon lau jong ulak kadai ka breu kababhabreu kadai ka breu kababet kababayang kajing long breu jongka tang nakadau ba uwe usem uibhaya kabakum kata ka breu uhukum yakisipai penyap yaulok jongka judon kajing syempap kabakum kata ngatarai katne ngiyadon ngim yo amat kum kikmi kikpaya kabakum kata kajing jia ladanga ngan itnat yakalok jongno re jongno ngan ong yakinong buat jonga penyap yau tau reu ngiem hakine kisngi kibae Henry ngakwa bangin ya pai syakatai kesngi kabae jong kane kalong kume kabaya kendo akajing jongka dakajing diau dakajing no mensem dakajing yam ktang kaladu no yau lok ubai jongka kamban se ban ya kentiu kurem bat uba donbor hakane ka pertai Henry ngis ngau kumen namar bakane ka breu kalakha ya uba komune ukon una nanghe nangsan bat ulapoy sa kajing long samla bat uni ukerteng Solomon ubreu ubalapaunam hakapertai hakabakum kata kapor kanam jong kala lech shamingi syasapngi syatei bat syati Solomon baro ngintang syukran ya kaneka kerteng ka jong une usamla ngelayaken maulot ya kikam jong ka jingstat ka jong
uneu Solomon haka jinglong samla kat kum ka ktien ka jong ublay udeu samla uba kata-kata ya jing ruai udai unong ruai bat udai unong tau jing ruai une tu ya dei bat ka kerteng jong Solomon ladangi khot i ngin hap ong dai ba deng solo ka kerteng ka basmu tenat ka kerteng ka baya wandur bat ka jingem jong uto usamla ubala leitno uneu samla udai unong tau jingruai ubakrau kat kom ki sabot ka bangiyo ulat hau jingruai hadu si hajar santli ki bayar wai menta kito ki bayar hikai ke bayar ngam tip kela ya hau jingruai kan no da kila hau si hajar nriu la kham tam ki Solomon Solomon ulat hau si hajar san ki jingruai bat ki jingruai ki bau ruai ki dei syapang kamariang ki dei syapang ublai bat ke jingruai samla ang kaktien ka jong ublay Solomon ularwai nadu ki kenbat mensau ki baritam hadu ki ding kedar ki bahetam kata ka diga jingruai jong nadu ki kenbat ki baritam syadu ki ding kedar ki bahetam utau ka jingruai baniro ya ublay utau ka jingruai nadu ki syapuloj ki barit hadu ki pukni ki bakrau skau tenat ya ka jingle jong ni usamla utau nadu ki nai pilang ong ka ktin ka jong ublay hadu ki hati ki bakrau skau tenat bau kot kabor kat hak du kata hakarta ka jinglong samla jong bat ka jo ka poro utau ya ka jingruai ban ya ro ya ublay hamman laki kerdan jong ka jingim jong bat kawei kalong kaba utau mu kadei ki jingruai samla la dei ban ong bau dei si syau briu bestat kadau kalong ba kajing ruai samla kabangi jus ngap man la kapor kisamla ta bakadang dei kapor ya ngap ki jing ruai samla ki yarap na ka benta jongpi ngi bala temen tengim don kamsu begitu ki jing ruai ki bangi ngap hakine ki sngi ki bangi kikut hang to kimpoi she ru Henry ka jing ruai samla jong uneu samla karung hakaktin ka jong ublay lengo jing ruai samla kan rung hakaktin ublay Pen yoi ki jing ruai samla ki jong Solomon ki don na kakten ka jong ublay kalong kom kanuksa ya ka bangingin hakane ka pertai kat hadu kine kisngi per na ka to ka jing ruai samla ka pemerintah baki yatem hakikali bayatem hamane ki jaka bayat set score ki samla ka per bat kito to jing ruai imei kari ipakari syano kan rung kato Henry ka jing ruai ka jong Solomon wat la ka dedai ka jing ruai samla ka don ka parsi ka bakrau na ka benta ka jing jong ki samla kan thai bat chinrang uneu samla ubalong unong ruai bat ubalong unong tau jing ruai udon ru ya ka grup ban ruai
Yong tang mi mangi ki balak start ki negi sini ngidon ki kenhun banwai Solomon ru udon ka kenhun banwai mental gila bonjaj ki kenhun bayar wai kito ki jing ruai pareng kito ki rock and roll deh kito ki nangta ki ai kum to ki jing ruai ki ba nashari sep ngi ki blood and thunder great society nangta don sa ki binom don sa ki jing ruai niam kita ki Karluki sisters nangta ki wei Une Solomon upen kerteng ya ka grup wai ka jong daki kon ka seyon ngubang kata kerteng ki kon ka seyon banda ki don maki hakane kapor nyin ya phar wai ka wei tang bakim don rengkat bangi ki kon jong ka seyon tang kata ka kerteng kala penun ladang nyi sumut dor ye kiru Solomon uyalam ya kabakom kane ka kenun ban wayro yau belai hakis ni jong ka jing im jong u anda habau layaj piken mau ko ki khon samla ki parabangej bayej anda kapor kalayaj ka jinglong samla hakabakaddu ukiu syakaburam kumusim la thong sem yau dai hakapor kabala thong sem yau kala don ka jingyala kabakrau hakamunsim jung u badai hakabakum kata kapor ula duai hakmat jong ublai kotrai to ayang kajing start bangan nang ban bishar yau ne upat ba kat usiap jong kaduriau ai kotrai kajing start bangan nang ban bishar ublai ula ai ublai wong ngas ngau kemen ba mepan ya kajing start mem sempan ya kajing imslem ngan ai lang tam ya me ngan ai lang ya kaspa ngan ai lang ya kaburam ru ula keu hakaket ula sensyar ya kipat ba ai bangan nang ban bishar yau tai ai banganang ban bishar ya katai kadai ke jingpan ke jong Solomon Solomon habang ipek uklet baun pan nakmat jong ublay kom musamla kom musim baun nang ban bishar ya lede to ai ya ka jing start bangan bishar ya uneu pai ba ublay uai ya kata kajing start bat uklet ban ong ngan sedang nengkong nangah day na kata kadau ulala ban bishar yau pai ba ban yalam yau pai ba kat usiap jong kaduriau semla ban yalam yalede sngosi ladangin pet ya kajing im kajong Solomon uklemla setia banyalam ya lade dai na kata kadau piyoi baka jing im jong u marwai shimet kadai kajing im kabalengkar hakajing long samla kajong u bat komusi mu badang samla kadau kalong ba uklet ban pan khmat jong ublai ai kotrai ya kajing start bangan yet nengkong ya lade day na kata kadau baka kten ka jong ublay ka yatu bau Solomon udon tengah si hajar udon kapen sngubhay ublay ulas ngausi unang ban bishar ya kipaj ba uklet ban bishar ya lade tang kilok si hajar
kilok Solomon kamhe ya kabalang tenring. Pila ban mudur. Kat kata ka jinglong jongu. Si hajar ngut. Yo don nangi. Bas laingot saungot. Tah. Ngiti wei syarak sini bro. Si hajar Solomon. Si hajar ngut. Pila ban mudur yaune usim ubakrau usamla ublapan ya kajing start nakmat jong ublay. Si hajar kanong ba kanong san ngigi sinong nong gendong mdon palat ya ke si hajar ginong song sinong kataru ko balahe ngam jula ban mudur bakumno Solomon itu ia laki jong ki tengah kumno itu idon iwei i basulong rang ba ka balang ia thu khana phangsau ne ubriu i pentam i ong hana ba uya kendu ya ka wei ka briu hayeu ka keren yeu Solomon u Solomon u geli wong phi dei kumno thaim to ong kata ka briu ilok jong phi gen phi kandai sisa kumta kat kita uneu breu uba kerpang haka jingem kajongu kabakanam kajongu kala sapriang hakeleng jong ka perthai haka takapor ngajumudur baune usiem ubakrau ubalapan ya kajing start na ublay bat ka baulayo lang tam si hajar kilong yeng udon kam day ka kam kabusuk si hajar bandaw day nong bela dangla ahi banri si hajar tangkilok si hajar Pisu mudur bandau sian pade un syuka mai bek un syupan bek laki tengah sisi tengkau la imbai si hajar sisi dei dau sian gai bai si hajar susyong kai wan ra pis tengkamo pis tengka si hajar lain officer he kamu entah Piju mudur ya kata para bengek. Dakai baun pendap ya kalong yeng ya kalong sam kabakrau kajungu. Ngin pule kaktian kajong blay tang kabam ha kalong yeng kajong u la ima khoj. La ima kabam. To la tho ang to ka khau ya bam kata kas er kata kas nyang kata. Pinyo i ang to. Banda day mangi ki kersilay si hajar tangga bay kuway pentit ya ki tengah uwe kemut si hajar kuway si singi ndak ya bamlay si pau tele tangba kadai kane kabau neu samla ule bakan long kapharshi ya kajing ya lenti jongi ha kane kaperthai tang kawai kalong bau neu samla don bok bau deus im bandau deu MLA lanu MDC remshu si jing im remshu un pensyong agaju ke konstituensi tepi bro si hajar kilok te tang kilok si hajar uken san hajar kakensi san hajar uktau si hajar kakyau si hajar undang ki utau bro para bangay kane kaay kabanga keren nabi ay ba kanem long tang kaay kabang Yesus ngeu danda ya kajingle kajong ne usamla hendrai kan long kapharsi kabamangi ngin yo ban perkat kum kisamla onda habangi lemi nakane kejaka
Para samla uneu samla une ubala sensyar yakari yakahima ka jongu hakabakado namar bau klat ban kan mau ya lade bat uyo i yakiwai pat ujot theo hakajing im jongu kajing im jongu hakabakado kala jot theo bat dairu nakatakadaw bawat ublay na jrong ulat ngausi bat ulat tarno yakahima jongu kabas ngausi para bangay ladangin perkar kakam kabaule laptarno yakahima kabakraw ka jongu tang nakita kikam kiba mau upen ngausi yakamon kabakhoy ka jongu blay ki para samla hakabakom kinekis ngiyoi yalade bang yalakop yakane kabor jong kajing start ngam shem ong ya pi ki kon samla bakane kajing start kabapio kamdei kaba ayu blai ngi ki kon samla kristan habang ilong ki start kadei kabangi pan nakmat jong blai tang pepek yok ngiklet ban pan nengkong bangin long ki berstat bangin nang ban yit yalade yok ngipan ya ka jing start ka bangin nang ban yit ya ki wei ki para samla on tarno ya ka hima ka jongi para bangay ngiem hakabakom kane kapor ko kikon samla ngiem hakabakom kane kapor ya kabaka jingspat ka jingstat kan thai bat chenrang ka bangim la shu ban kot kabor ngi kibala kham kham hashua ngiem not shu ban tur ya phi kikon samla ka jingstat jong phi bat ka jingstat jongi kalaya pher hadu kata-kata ngakermen baki kpa jonga ki badang yadon hangne kin ya menjur lembat nga ka jingstat jong phi kala palat lem ban ya nujor bat kane ka por ka palalej no tang batang kaway kalong tongin kan mau bakane kabaw Solomon nulale ay bakan long kapharsi kajing imjongi bangin nang banyet bangin nang ban sarkhay ka ay kajing start kabangan pan naublay jonga menta kentay bat sinrang kajing yakren ngangan ngap ya ka jingya keren jongki samla gini gisni mkot borshu pi mkot borshu kila ya keren de ki kenten kibae kibala jenjar mengiban sngau tho perkhat se kat ngiu bola pendep ya ka kos samla la slemru mya pei tu pi balak pas ya ketunga hendrai bat ki samla menta mkot kebor udon we samla shenrang upon ye we samla kan thai ko thai pidon hayeng ong hooi ong thai wan kai ai no shane sababa mar bakila ya don ktin ong tau rang ba ya don briu hayeng ông đòn ông lại rành phi há có bây cái nghĩ u phôn miệng có thầy ya đòn briu hay yên ông kata thầy ya đòn phi tangan wan kai satu ông tau samla rang ba tangan wan kai satu mo phi ông đòn briu ông wan galapoi hay yên khang tala cái yênยิงขังตลาอะไรกุ้งนมตาอุพนเบียงไอ้ไทยงาละปอยให้ยิงผีดอนชะโนอีองชะชิลองอีองงาดอนชะชิลองบัลเลยอีองงาวันกายชะยิงเต้ขังตลาอย่าดอนเบรียวแอมองแอม
kata kan ke bapi kuat mapi Shanun ya kot cu takabor man perkhat mangi la biang em bapi lawan kai ha bapi om don briu ngom don te pilawan te la biang perkhat kum kita kajing start hakibakum gini gisi kabangim kot cu kabor ya kabangin perkhat Don't wait pastor ibala temen ngam itu kerteng pi ma nganai itu kerteng but wait some lao badai secretary jong ka presbytery tang bamdai ke ni ne do wait udai some lao ba smart ba udai ba start ba udai ba juminat ba ban pule gino gijing tho hakasngi bolong presbytery u ba minat ba u pastor ula salia marwei bom yo ya shongkai bad u ba usumit tang kapulakot uwan rung haga kamra ka basyong usamla uang ti pech ti surok pech ba la mi lut ong tau samla balai umasi kartong mau her hasuin u her ajrong samla bread bat kot bat slau lik pech na jing khang yet satu ong pastor nganang mut bameladai ubustat kumno kat me ubri ubustat medang la aban ngej bau masih kertong unher perkhat kata ka de jing start kata ong sau samla ngakhamla apat ban ngej bau kertong uher ban ya ka bangej pat bau postor lamler tak ada gejing start lagi nih guys. Kamla banget bukur tong uher, ban ya ka banget pat ba meu postor melam ler. So tenat ka bor jong gejing start. Kajeng start, kabala keu sekler. Henry tang kawai kalong ko ki kun samla jong ka presbytery. Kabakom kano kajing start. Ngapan bat pipan nau blai jopi kisamla kanthai bat chenrang kidai kibreu kibom jukwa yaka kenrom yaka kenram trai pialong kum ngi men chua ngaru ngadeu brio ka por badang samla ngam jula sya yaka kenrum yaka kenram yaka jingbom long renti ka ai kawa be yaki ba khoj yaki ba suba yaki ba long renti yaki bom don ka jing huri ka jing hura ngatharai ma phiru kaju kawa be daka ba biang daka ba pura nadong sedong kata ka de ka jing im jung kisamla kenthai na shenrang kim jukwa ban pej yaki ba jobo yaki ba jabang kim jukwa ban pej ushenrang ru isamla kenthai upej di ba biang na dong sedong shenmla kenthai usamla shenrang ru pej du ba biang na dong sedong dei na kata kadau ka jingwat ingkrung ka jenjarba kata kadai kayom jong kisamla kikwa daka babej daka berhenti daka bayet ben paben nyala ka jong ka jingem mjudon kismla kiba kenrum kiba kenram haka jingya dai bat yala dei karyam sisien balami syabar sausien dang pai syakayet la biang pade hadu kata kabamut baro nadong syadong kan long ka biang bat kawai bat kalong la kata ka ei baro kaba ka jingmot ka jing perkat jongi ka don kaya dai dor na em bat ka jingmot ka jing perkat haka do anut ka jongi yo aba syabar ngilong kibabet kibabiang nadong syadong kat ba haka do anut kadap tangda ka kenrum kenram sudah ngiyo yau neu samla ka ketin ka jong blai syabar labiang nadong sedong hala ka do anut kadai ka do anut ka bapen ngausi yau blai
Para samla day na kata-kadaw bala habangim perkat batpan ya kajing start nengkong bangin nang banjit ya lade kadon kajing kenrum kenram nadu na yeng haka imlang salang wat haka balang kajong belai udon we urang ba ngate ngampat tipi uong hanaba hakine gisngi ki khun samla ki long kum katham India ta katham India tipi katham te ka tu katham ka badon hawa imat kaya pher pi bat katham phareng imat uang ki long kum katham India uang katham India la da phiyo si kriya ru bu la ka bu ka tu ka kriya nai tap judon bami shabar katip sngi ba katham India kan imat katham phareng te phan bu ong tur bluj kala mi stai tip ma undala ya thu uong katham India kalong ba balai ka yane sa hakriya kadau kalong ba kawei kala jan la chakriya katan kawei na din sipo kru kila elam lang kila kelon situ sipo kiu sa kawei ru tan kum takaju dakita yo judon bahap sabar nakakriya ngis ngausi yo abakadon kabakom kata hakine gisngi hakajing em jonge kom ki khon samla lane mangi kom ki kemi ki pa yo kadon kajing ya tan telai halor jong ki ai bro mdai tang ki khon samla pet yo bangi dai mangi kum ki kemi ki paru kum ju kajing ya tan ya kanam kajing ya tan ya kaburam kajing ya tan ya kaspa kajing ya tan ya kajing sngau bha jong kana ka perthai u Solomon shisen ulangop hakibakum kita ki ai hang te sor silong mdai halaj umkhra ma shawai tang na kadaw bayakni channel ukpa bat ka kemi kakmi ai da katuga wei ukpa ai da katuga wei habak haddu takala kakmi baka dega treasurer ka bat khop yo remote tap khop ukpa bom don remote usim ya katibi penhab be chesurok hadin sipos nemru 4 yo tv da wei pioi kakenrum kakenram kajing ya tan kajing ya kuabor kajing ya kuaburam para samla kina kiai kilas dang bantan ya kajing em jong pi ya kibakum kina kisngi bat kadai kane kajing start ladang ngim perkhat ya lade ong wei postor la kane kajing start kan tu na em ya kajinget ke baskem how try jisu la kane kajing start kabangingi yo kan tu nem ya kajinget ke baskem jongi how try jongi uci sukres katne kajing start ngiladon kaladon kapor koki khon samla tang namar kane kajing start ngiklet no yai mei yai pa ngiklet no yakinong yalam jongi hakabalang hakasinong katau haka imlang kasalang para bengai teng imei ibalatan do yap nakabenta jonga ngalerai nakabenta jongi ngau khun bola kat ni te laka phong sut laka te tai imei ne kentop ijanyi bojot ngan pen itu kat mangau postor ya imei jonga hakmat kini ki postor ye ine postor la hape chua imei la kli akajan long nom long ban pen itu para samla kiong kala jia sisin kawi kena nong kondong hang te po polis bajar kaya kendu berki para biya pula lang ikimi kentop inong kondong kumbailong ilat tur doyap na kabentaban penang ban penstat ya ka
haba kile khublai kata ka khun bat kita ki paralok ki bana shilong ki kili ine pat idei ei ka khun kala pek yala ka jong ka kumi haga bakhat du kala le rany hadu kata-kata ka ong ine idei inong trei jongi para bangay shano ki ummat hato ublay shimtau yaki ummat haki bakom kene gisnge kat ya kakme ngela abanong ine ide inong trai junge shano kata kajing start kalay nang no kata kajing start kawan usalaman ulak kelet shisen husiar ki khun samla yo ang hiklet mangiru kat hadu bateng teng ngimla syu ban buram yala kinong syarai tang nakaspa tang nakaburam tang nakajingstat kiong sisin kitemen besan bepli arngut jong kabalang kidangwan jing nakajing yaseng ban lek pai syakayeng jongki kidon ki kena samla sendrang arngut hakas sonde janmin ki badang ya wan daka baik ringkat berkecing buat ki khon jong kabalang ki balanang ki balastad ki baladap daka spa tang syui ki nong syarai jong kabalang haka jing sisau dei ban ya phet yap syaklau bokumu tau riu Henry ki penyeng tang syui lagi jong ki nong syarai teman masan syanu mayawan kaya le hok hadu kata kas ustad kaya le hok kaya le riu blai menjabatai me ya nga kajengai katno kane kadujok nang ne ong kita kisamlah metip nang ne kadujok kajengai katno ki jauh ki umat ketang ki nong syarai ki bai ja kabalang ki umat ki jauh na ki khmat jong ki bat ki pei shelade bau trai ula it yang ngi ka ne ka kam ngi khlem la ban psa ya ki ka rukom ka badai ngen dai ki ba ai jing kheng ha ka we ngi baro arngut ki ya jauh umat ringkat ka jingyai lenti henry ki bersngausi kalong tang ha ka we ka khong dong kita ki arngut ki nong bu a ki khon jong ka balang kila pentur ya ka baca begisyong syakawek ka kenro haka jingstat bat kila yap hang tahaju ong wei temen besan yau wei wong ko besan peleng ka dujok kam da jengai nang ne peleng ka dujok kam da jengai nang ne para bangej bayej ngiem hakabakom kane kapor kabala than na kabenta jongpi ki badang san to phin kan mau bakane ka ei ka bapikup kadei ke jing start ka bapiyo na ublai tang ba ka jing start ka ba krau tam kalong ka jing ship ting ya ublai kadei ka jing stang jong ka jing start ublay un kurku nakabenta ka buram ka jong